This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajingpoi ke Jela Meghalaya saka kerdan ke basatrai do haka pule puthi hadien baka Ministry of Education MOE kala plat ba ya ka kaipot Performance Grade Index 2.0 na kabentau senam arja arpulai arja arpusau kala long shisha ke ke bala penle aranya ke Jela ke bala benanam kum ke slam ke jingdon ki jaka pule puthi ki bapaka bha haki por ki bala dab Nakajingmi jongani ka kaipot kala penlong yo Dr. Ricky AJ Singkon UMP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ban penpau ka jing sungusi halor kani habakran sikilat pathai khubor haka arpoi terik jillio arja arpusan u Dr. Ricky AJ Singkon ulaang bawatla ka kaipot ka dei ka barim hendrai ka jing shisha ka sa ka jing shisha da ka bakdo bo yoi nalaki jongki khmat ya ka jinglong jingman jongki school bat menta ki pau hakani ka kaipot Nalor kita ulo angru balada kwa ban pen kelai ke puli puthi hakani ke Jela ke sarkar ke ban sedang nadu ke tenrai om ban sule tang na pedeng. Sosi bat sokya bai I yakum kene ke report ke bangi hapan priang ye ke shisha. Ngem la ban ong ba ngayo snow ba oka don ke jing ong ba ki data ki ba rim tamba ke jing shisha ka sa ke jing shisha. I dari jongki khmat ye ke jinglong ye ke dur kadal jongki school but kani hi kapau pada hakane ke report ka bami te kai ka banga ko banong ba ga bide ba puli puthi te laringi kwa ye ka ban bek ban bha ye ka puli puthi ka state ka jongi ni don't come kuma ong hakwe de media ba ni don't come ban ye ka complete overhauling ya ka education system hagani ka state ka jongi ban shush le ke na shiteng kambha ya banit shado sha try namar ka jingtuna ka jingtko kum no hikai ngai ka jingtuna ka jingtko ka jing bet pambyang ka dei ka basdang na do na tanrai na do ki LP school ter UP secondary but high secondary ndalak poila sha benta ka shaneng la than ban pen bet te ka jing pen bet ka jing pen bha hapan sedang na do na try na snow ba ka state government hi ka dei ban serious halokani kwa bakan I ya ka state ka jungi ka state ka ban keu ka puli puthi hi kalong ka ban kam but nakaliang ka jonga ngadon kini ki jinglom jingtip hagabe dei bat ka education hakani ka state ka jongi puli puthi pat ni skwa banong kumli ladengi pet try shubo ya ka ratio mo ka jingdon jong ki noi kai bat ki khna dengi pet haki government school I kamba ka biang bale ka biang namar ki khna ki duna government school ki noi kai to ki don te ka ratio le se I kamba ka biang pha rei dengi wan ra pat ni kan thup lang ya ki private school private aided private non aided school hang to min se I shisha ya ka dur kadar ka ba I sangsot isn ai ya hagabide puli puthi ka state ka jongi kita de kidon ki figures ki banga tip kan te nata ka tau na ban biang lada ni kwa ban kantiu ya puli puthi ka don kam shisha ka ni ka state ka jongi ni hap ban stang na do na trai mdai ban stang na padek habathin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya